Ka Saint Joseph Balang Katholik Narwan ka la pynlait paidbah ïa ki tiket lucky draw jong ka Balang Shnong Narwan kaba hap hapoh ka Ladrymbai Parish, East Jaintia Hills, da i Ma Lamsuk Langstang, i Waheh Shnong iba long kum u kongsan ha ryngkat ka jingsynran ki para rangbah bad ki nongtreikam jong ka Balang Shnong Narwan. Ïa ki tiket lucky draw yn sa pynkhalai ha ka 2 tarik u bnai 11, 2024, ha madan Mookunor, bad ka tiket ka shong dor tang 30 shi sla bad 300 shi bung. Ki prize jong ki nongjop ki long: first prize Hyundai New Creta, second prize Alto K10, third prize Hero Scooty. Ïa ki jingtip ba kham bniah phi lah ban phone ha kine ki number: 9862247206 lane 7005695889. Ka jingthmu jong kane ka fete ka dei ban pynmih fund na ka bynta ka jingshna ïa ka ïingmane da ka jingïatreilang ka shnong Narwan hi baroh kawei. Ka Balang Katholik Narwan ka lah ban pynlong ïa kane ka fete wat la ki don tang 26 tylli ki longïing Khristan ha kane ka shnong.